Sajisin ngapun pau kajing sngongu pan ngaingu yo blay hakan kapor ya kabang ayo ya kan kalat ya kabang yo ban ya sam kabalong lingba kan ka program jongga Good News TV pat ngawan ra ru kajing kublay ya pi iwei ki bapen ya kan ka program bangin yo ban ya pusan lang kenang bakan long kajing mentoy ya kajing im kajongi ki pralok ki ba iye ka banta na kaktien ka jong play ka bang ni puson lang hagan ka puar kalong ka bang ila ban shem na ka jing rwai sam ka number ka basan phuwei bat ka dekhot ka ba ar ki kantin ki ba ong kum ni tu sach khu yanga na ka jing le bam hok jonga bat tu pen khu yanga na ka pop jonga bat kapang ka banga kwa ban ya puson lang hakan ka step ka bamenta kalong yakini ki kantin ki baong tu pen khu ya ka pop jonga tu pen khu ya ka pop jonga ki pralok ki ba ye habang perkhat yakan ka pop haka jeng im ka jongi ka banga sngutu haladi kalong bahkan ni kepop kalong kaba hadu kata-kata teng hagajing im kajungi kum ki briu ladangi bakla ban pej daki diki khmat ki bakan jadok ki jongi kataru kalong kaba pop bat ladangi bakla ban yo sngo daki diki skor ki jongi ru ya ka kabalong mar persya ya ka man ka jongble kataru kalong ke bapa bat lawangi bakla ban keren lingba kani kaktien ka jongi ka sentur bolong lingba uthli kabala ban pensnusi yanur kataru kalong ke bapa bat ladangi bakla hakar kom perkhat ka jongi ru ya ki bomde bat kataru kalong ke bapa ya kajing im kajong ladangi bakla ha kayat kayeng ladangi bakla ha katrai kakta kabalong lingba kini kikti ki kejat kajong iru kataru kalong kapapop ngaperkhat ya ladi bakani kapop ha kajing im kajongi kalong kaba hadu kata kani kalong renjeng kajongi kaba ublei ulai ladangi bakla banle ha kajing im kajongi ya kanu kebenta kata kadai kapom haga jing im kajongi ki pralok ki ba ye udibet haga ne kajing rwai shemen sim kajong kuyet hu ya gani ka benta bat uda ang nut bat ukwa ya kata kajing pen khut kajong blei ya ki pop jong udibet usngutu ba ulong briu ubapom ubriu ubala ban khia hagata ka jingkit ya kapop ubriu ubala rem hakmat jongle dai gani ka tien ka jongle ka yathu yangi bakani ka jingrwai sam ka jong deben ka nambar ka basan phuwei ki ong ba ki babun ki briu ki bala ban khia hakata ka pop ki yo ban ring men sim biang sa sisien haba ki puli ya gani ka sam kan nombar ka basan phuwei ki pralok ki ba ye kalong kumju ya udibet haba ulama ya gani ka pop haga jing im ka jong u kamlong ka basuk ya ka jing im ya ka donut ka jong u namar kata udon kam kerki ya kata ka jing mam ka jong blei ya ka pop ka jong u kaktien ka jong blei ka yathu yangi ba udibet ulong usim bat kat kum kani kaktien ka jong blei bat baro kisim Israel ha ka Old Testament kilong ki bala pensle lani ki bala thung da ublei namar kata kisim kimla banle ya kanu ka babakla aba kisim kilale ya ka babakla om don manu bala ban
Hanrei day tang kita kinong ya tu lupa kiba ublay ula khot yaki. Kila ban keren bat ban penbej persya ya kejeng lek baklah jong kisiem. Laong bah kapor kejong usim debet haba ula lek ya kata kapop ha kejeng im kejong. Om don manu bala ban keren ya kani kapop kejong debet. Hanrei day tang uwei unang ya tu lupa unatan ula keren persya ya bat udei ban kelah kabamon. Unatan uong ya udebet. Medei uta a debet. Ubala le ya kani kam runar hakmat jong ublay. Haba mela syukni jubor ya kata kabriu kabam dei kalok jong me. Udebet haba ula yos ngau ula ngau rem ula ngau le rany bat ka kta ya ka donut jong u bat ula ong ha kata kapor ban phai sha ublay. Bat ula ong to pen khu ya ki pop jonga. Wat bread no yang nakmat jong me. Bat tu pendam no ya ki jeng le bam hok jonga baro. Ki paralok ki ba iet kan mau ba ka pop ha ka jeng im ka jongi kum ki priru kadon. Bun sin ha ka jeng im ka jongi ngi perkhat baladangi le ya kata ka pop ngimdon ka jeng sngawi. Ladangi long ki ba kumnu. Hendrai kan mau ka pop ka penlek rany ya ki nong le. Ka pop ka penjak burom ya ki nong le. Wat kmi lenti ba ka pop kan pendon burom ya ki briu haba ki le ya ka. Ngangas ngoban ong kumta na ka banta ki paralok ki ba iye ki jong. Don bun ki paralok ki ba iye ki jong ki ong ladangi le ya kan ka pop ru ngim sngaw ye. Namar don batip bat bayu i. Dai kan mau baka pop kan don kata ka jing pendon burom ya ki briu haba ki le ya ka. Udebet us ngau thu bat umudur ba ubriu uba pop ulong kum ubriu uba yo ya ka jing pang ka ba syirkai. Ka jing im kalas dang ban kutno kan don ru kata ka jing long tengin. Kumta ukerpat ya ublay baun pen khuj ya kata ka pop ka jong u. Nadu ka tenrai ka donut ka jong u. Namar udebet us ngau thu ba udon ya kata ka donut runar hakar kom perkhat ka jong u. Kum ka donut ka jing bitar ka donut ka jing penhiar keput ka donut ka jing kuak berai ka donut ka jing sarong ka donut ka jing bisni bat ka donut ka jing bu aj bor. Ki paralok ki ba iet lingba kani ka banta ka bangiyo banya puson ha kani ka por. Na ka banta kani ka phang ka baong tu pen khuj ya ki pop jonga. Kay ka bangakwa ban wanra kalong. Kan mau ha ka jing im ka jongiru. Habangi im ha kani ka perthai nginum la ban laj na kani ka pop. Ki babun ki khun ki balong ki khun ki bangej ha Jesus Christ ka bangila pediang yu kumunong penim ha ka jing im ka jong. Ngile ya ka pop la ka dei ha ka jingdi ka bapen bu aj. Ngile ya ka pop ha ka bay dei bat ka jingdi la ka long ha drugs. Ngile ya ka pop la ka long ha ka kam auria. Ngile ya ka pop la ka long ha ka kam bamsap la ni bat ki wei ki ba penjot ya ka jing im ka jong. Namar kata ko ki paralok ki ba i lingba kani ka kubor ka bangiyo banya puson ha kani ka step ka bamanta nyangej babaro nangi ngilong ki briu ki bapop ki bangi im ha kani ka perthai te henrei ai bangin sngow thu yeladi habangi don ha kanu ka banta ka bangi lale ya ka pop ha ka jing im ka jongi ni don kamban sngow thu ban habangi sngow thu bangi lale ya kata ka pop kumbau debet uong tu pen khu yang ablay
dau hisop jong me. Ban ngidon ke jing kermen bau hisop jong blei ula ru ban pen kui ya ki do nuhon. Ki balong ki syakri ki jong blei ki balangat hagapo. Ki balalong kamerau om don manu balak ban pelat ya ki. Nrei tang da ublei ubala ban yaram ban ai bor ya ki. Wat nomdu jing kermen wala piladon haga takapop haga jing im ke jong pi ka jing syak nyobeng lani ka jing du jing kermen. Ndai kan mau ling ba kan kasam kan nombar ka basan phuwei ka jong debit ka yathu yangi ba u debit sa si sien pan ulayo ya ka jing pantan mai bat ka jing pan khu ya ki pop jong ni don ka jing kermen ba u blei unyarap yang ngiru barun ai ka bor yang ngiru ula ban pan khu ya ka pop ha ka jing im ka jong blame kur khu nyarap ya ka ni ka khu bor blei na kam ta ka buram ka jong. Amen. Tu ni duai. Ablei ngi aingu ya metrai sa chi sien pan ha ka ni ka por. Jan step jong ni ka sngi ya ka bangilayo ban ya puson na ka ni ka tin ka ba khu ya ka jong me. Bat ka pen kan mau ya ngi trai sya phang ka pop ka ba u debit ulamat ha ka jing im ka jong. Ngi duai ablei bada ka jing rap ka jong me ken ku kan ran ba u debit sa chi sien pan ulayo ban pen khu ya ka ni ka pop ha ka jing im ka jong. Ngi duai na ka ban ta ki perlok ki ba ye ya ki jong. Ki bangi im ha ka ni ka perthei ki ba bun ba ki bangi langop ha ka pop ha ka jing im ka jong. Ngi duai ba menyarap na ka ban ta ka jong ki. Ki don ya ka jing terang ban light na ka pop nrei kim la. Ingej ablei ka ba menyarap na ka ban ta ka jong ki. Kenang ya ka bakila ban yo ban light no na ka ni ka pop ha ka jing im ka jong ki. Tu ngau ya ka jing duai ki jong. Na bai kini baro ngi duai ban ipan. Ha ka kerteng ka jong trai bat unong penim jong. U Jisu ngi duai. Amen.